Klemla ban mundur bat khapor bompai berkhat bo Presiden ke United Democratic Party UDP Riboy District. Ubalong ru khaju opor kum working President ke UDP state. Uba don bak khamdai larai ban weng no ke jede bakate ke seng san hima ke bal judan lagi post nem ban shwa. Ute orang ba bla sajet teng ru si samai kum MLA ke mahoti lembat ki lai phongot ki noya lambat ki dekat ba khmat jong ke parti UDP na Riboy District. Kelapan pendapat ba makin mi no anak parti UDP nado ke arpotre ulber aja afsau. Haba keren sengilat pathai khubor ba don bak khamdai ulai thu baka jingrai ke jung u lembar ki lai phongut ki nai lam ki khot parti ban mi no anak parti UDP kamdai na ka do ka daw jing thot balai ki paranong trai henrai kade ga rai mon sobha ga jongki balai thu ru baya mentahi kim padan jingmut ban peneso sekwi pat ki parti. Tanang kong pan pau ya kajing dokumen sultanan bani kenduk nak liang jong pi lat patai kubor mo nak liang jong ka press media pidon lang hangi rengkat lang bat kini ki para nong kitkam kinong tre jong ka parti UDP ki bahap apo jong ka Riboy District jong ni pat kumjuru ki bolong ro kinong kitkam ki pidon lang rengkat hangi nak liang jong ka district UDP Riboy District batru jong ka central body jangka UDP jangka state Meghalaya joni di nganam jar kerteng wi barok marba kan simpor ini mo di ngoi hangne gidon nak liang jong ka kindon lah ke wings nalor jongka rangba gidon jago women's wing ro gidon hangne kinong kitkam ke bakman nang tangidon ro kinong kitkam nang kaliang jongka youth wing ro gidon lang hangne bat kini kinong tray kidai kinong tray badan haga district bat kumjuro kibadage kinong kitkam kinong tray jongka youth UDP kibana jangka central body room ani kumju tingi don hang ne kaban pan pau hakmat jongki parlok prajar ke paranong sinong bi jongka dong thang Riboy bat kumjuro jongka kasi jang tiam Meghalaya Brokoi ya ke ka jing tmu bat ke ka sinjam ke bana kaliang jongi kum ki paran kitkam kinong tre jong ka parti UDP hapo jong ka Riboy District kentublang bat kinong kitkam jong ka central body jong ka UDP hagaba ngi la shim ya rai ya ka ba ngin data mangi la shim ka bangin resign no andring la ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong ka parti UDP hagaba ngi la don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post bakikiban hapo jang parti hakini gisnem kipor ki balalek di ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ke ji shisha ken kumagalong ni kwa ban le ki berhaba syai habsyit witip lang bat kamdei ban long bangi ngi shi magene garai ka rai ke klung kena ande ngi shi magene garai de bangi perkat sani ba ngi lai kren ngi lai kendu ngi lai discuss hadin bangi lai kren lai kendu lai kren lai shim ya karai da kawai ki jumut ba ki to ki bala seng dei ban mi no na ka parti UDP tingi la ya sain lang hang ni tang kinong kitkam ki ba kaman ngam ong ye kinong Christian ken da kinong Christian ki don la dai kan ni katang kamat kalan kata shushu dai tang kinong kitkam ki ba kamat jong ka parti hapo jong ka youth wing women's wing ba na kaleng jong ki rangba hapo jong ka Riboy District bat kumju ki badai jong ka state ki ba ki badai nang ne na po Riboy tingi la shim ke negara bangila resign no kebomot ba kajian day jengi bat ka parti UDP kala kut nado mantakasi di kata kolong bagi kwa ban penseu hakmat jengi pat ba bobun lang ba jong kanegalat hai ke boru majeng ki press media nyimdan kono gadaw ba shimet ne kajian day bat ki paran kitkam lah kajian day bat ke district ne kajian bat ka state UDP kinong kitkam ki ba khamat jong ka parti nyimdan kono ko bangi long offended yanon no ne kamdan kono kata kajing seu persiamo bagi om ngia sultanat ngia i ngi buram kiliang iwe ngia trei bha ngia lep ha ya kam manga mangi yaki bat maki yang ngiru dan dai kane kalong ka sinjam ke bangi sim nama da ke bangi perkhat na ka menta kalau we jong kane ka dong ka than ka ri ba ka jai kan ri ka chingi kumno bangi la ban trei ban ya don benta na ka menta ki ba khamha ki bonra na ka menta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kane ka dong ka thang jong ka riba ka jai ben riu jing de halor kita gidaw kiba ngira shi me kane ka rai rang ba ha ka bangila ya put jimut lang ba ngira sain lang ba ngira
mi no na ka parti UDP naduk mentakasni hak ide bat kan ke parti UDP ngem don isu te na kalian jongi kita gibanang sa apa parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia soalang mo and but Henry na kalian jongi ni su ai kublai yaki bakin syok song sai mo kini apa ya kia kini bit ya biang kini ya roy par na kalian joki di tangi tang cuma dan penpang na kalian jongi kum kiparan kikam kinong tre jong parti UDP hakmat jong pi ke langba jong pi kum gelat patai ke bor se ki pebak nong sing nong bi jong gane ka temri boy jongi bat kum juro na kum tagi paran nong nong sing nong jong gane ka rikasi jeng tia ba gejala me kalian jongi ba try tengah pambian kulisin kata yang mentang impat lah benar nomor ba kasyong ngin saya perkat pada ke ke bami nang ni nina ya slok lang ya perkat nomor syua hadin ba syuaban mi bangin ya sim syuai kata karai kata kamla melong ke jemut bidan lang hang ni perlok ngimla benar kata saya perkat pada kum no min le saya ingin le laning in syu resign la kut ne menang ban ong ni kata